Haga jingale kai Copa America jonga Grup B hapren ka Ecuador Persia ka Jamaica. Haba Paisha ka jingale kai ka Ecuador kala khur ka namjap Hadien bagalala bat limsuk ya ka Jamaica dalai la ka wei. Bad ya gini gilai gol jonga Ecuador la yo tap haga minit ka bakhat lai sau plus sau. Bad hashwa ban kut ka jingale kai kata haga minit ka bakhandai peu plus wei. Haga wei pat ka jingale kai naga Grup B hapren ka Mexico Persia ka Venezuela. Haga kela step jong ka jingale kai omdon ki bala batun khijar badai haga kela minit kata haga minit ka basan penyeu lengba ka penalti ka Venezuela kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ni ka jingale kai badia ka ni ka penalti la kan jat dau randon badai la baga ni ka shigol ki rang hile kai jong ka Mexico ki klemla shu ban siguliang hadu bukot ka jingale kai haga ba ka Venezuela kala job dai wela not baleng baga ni ka jing job ka Venezuela kala yo ban rung lupa sya ka quarter final. Haga jingale kai T20 World Cup semi-final happening ka Afghanistan Persia ka South Africa. Haba Paisha ka jingale kai ka Afghanistan kala tin engkong bat kalala ban kamai tang san penriu runs bat hab barok ki wicket tang haki khatway point san over. Haga palitit jongka South Africa kirang tit jongka kilala ban kamai riu peu runs bat hab tang shi wicket na ki pra point san over. Haga baga South Africa kalala ban pelimsuk ya ka Afghanistan tak dai wicket. Bad haga nga jingale kai Shamsi badu Jensen kila yo ban khur marlai wicket. Bad leng baga nga jing job ka South Africa ka sin ka baningkong kala yo ban Rung syaka final. Haga wei par ka jingale kai semi final hapring ka India Persia ka England haba pai syaka nga jingale kai ka India ka letin nengkong bad galala ban kamai hadu shispa nyau peway runs bad hab nyau wicket naki arpeu over bad ka target nang benta ka England kalong shispa nyau peu runs naki shispa arpeu balls. Haga palitit jongka England kirang tit jongka iklemla syan hakmat kirang kawang ball jongka India. Haga baka England kalala ban kamai tang shispa lai runs bad hab baro ki wicket. Haga baka India kalala ban pelim dan riu peu pra runs bad haga ni kecing lekai kapten jongka ri India Rohit Sharma ulala ban kamai san nyau runs. Ukul de Fiadev badu Azhar Patel kila yo ban khur marlai weekend. Baleng baga ni jing job ka India kala yo ban Rung syaka final bat gan yakun final Persia ka South Africa haga sni sajany haga por pra baje janmin.